Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. ഒന്ന് വിളിക്കല്ലേ Ka election ha Kerala menta ka kinti ka long ka bakrit ba ha ka ba ki sang partai ba per ki la ya cha ha ka jingala election jong ki UMP jong ka sang Congress u Shashi Tharoor u la sha khang linti bat unong para jong u la sha sho bat kane kala ja hajan ka jingkeng Thiru Bali Chelit Tohu ka ba ha Malapuram district bat kala ja ha ka por ba Tharoor udang thmu bandai Shawandur banelap election u Shashi Tharoor u la pentip link ba ka X account jong u ban pentikna Shaki pat ba ka don shisha ka jingsha khang linti jong u bat ka jingsha sho jong unong pahara handrai shim la lele ula pentip ru shikipat ba bakam don satya ka jingtak ti u bat hadin gane ka jingja ha ka ju ka met ula ong ba ulala pan pendap artli ki jingalang hadin melayo ya ka jing mudoi na unong apahara ubasha sho ki pulit ka Wandur police station kila kem ya laingut ki breu bat kurup artli kali bat lapan ngat kendon an yeki ഒന്ന് വിളിക്കല്ലേ റോഡ് ഷോ സംഘടിപ്പിക്കുന്നുണ്ട് മുഴുവൻ UDF പ്രവർത്തകരും ആ റോഡ് ഷോയിൽ പങ്കെടുക്കണം ഒരിക്കൽ കൂടി ഈ വരുന്ന തിങ്കളാഴ്ച വൈകുന്നേരം 5 മണിക്ക് UDYF Hey, up, Ruko. Shwaba finshet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry, minta ka Ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka Ruko kakot kakya pat kamaryang rukan kta syo.